Hakajan mit joko khat pratarik yong araja arpun rio kamiglaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA haringkat baruba Peter J Lawai Sordar kasnong mauring kneng kilawan poi hamadan malki ban ai ka jingkersan ya ka Green Tech Foundation kabadang yai betang ya ka jingaki hadu menta. Habakran sikilat pathai kubor na kaliang uba wanswa nong tru unong ai kitien ke MCTODA bat uba Peter J Lawai kila ong baka sarkar kadiban sngap ya kajing dawa ka foundation bat banweng mardor ya kajing temu halor ka lumpong deng. Ek bangi wan hane ni ba hane kajing ki se de kusulong baik tang de ki samla jo Green Tech Foundation ni ba ka sarkar jila mekhlia I ka kamdan kanor kajing kit kle ne kajing shimkhya kajing dawa kajing ki Namar kani kajing dawa kadai se kajing cimutoi ong tang jong kani kaseng Green Tech Foundation hari kadai hi chung poi ba ka bri nyu trap hi bro koi namar kajing pune sa ek mariang kadai cirong kamlang chumboro ki brio ki ba ko jela mekhalia perhei steluk tirna tak daung ngobon ong ba ngiwan hne ban ai kani kajing kersan ba gujuk ko poru ba ka sarkar ni kwa ba kadai ban mador kadai ban ngoban skap I kani kajing dawa kani Green Tech Foundation ba kadai ban weng no sisundan ni kita ka MOU ba kayate ba kin company na kamta bantai kani ka Yo hotel ni kino jing sna jing tai te ko ka lumpong deng namar ngi suthu ba hau thiu lumpong deng ndai tong ulum bodon ta ki ding se ndai tu ki don ki jing thung ki don ki khambat nang ta ki don ki sim ki migratory birds ki bawan na ki chaka bo pero ki bundon chu ka chom cha ang the kare ka chaka chom ka sa ki sim ka ba kila ban re ang tu namar ka long no khowai ki jing pne sa ke kamariang tina ta daung so bon ong bala da sarkar kan ya shikmat ban pen sneudori ke chaka se ka long ban ke jing ta kamariang ke ka sokon hi bro khowai tina ta daung so bon ong ba ni dong kam ban kali ang government ka ban shim khya ke ke jirwa Green Tech Foundation bat ke ban weng no modor ke ta ke jing thu chaka bat ke jing tho ka ba shai ke ban ai chapok ke Green Tech Foundation ke ni samlai pelong jing ki kenang ba kini ki samla kemudian weng no ni jiki juki bat ba kata jing temu ju skar banyak shikmat kini gede pasangai modal namarangi I ba tu ka news ka bami kalong ba nakaliang itu kiram asnong kila kentai ong ba kisudal jiktep ba kisudal kata ka NOC ngam try hirong ba asnong la se bo la ban ai ka NOC namar kat ka NOC bangin ai syakanono ka company ne ka government ndi bo ai NOC ne bikila manjur kata tu ki na makadon ka jing persang ban phia ni gidi ban pra kata kan ko jing temu kalong bon ong ba kira ba snong kila manjur ya kani ngasko bon ong kani bro phai jadi tang jing temu ban warra ke jing ya stu jing ya stu baklah po ka jing trekam trejam jung ko emlang salang bro koi bat ka jing pentroy ni kani jiki jing samla re bon ong ba kata ka snong ka thau hi rong ba snong bun ai tang jing manjur ngatrai klem da yo e ka rai lang jung pai ba jung kata ka snong ngatrai rong ba snong re umla ba mi usur bu manjur kamu dalam sini kata kamu kedai tang cukup buat permara ke jing karya jing stok bakla bat pen thame bat pen flop ikan ke jing ki ju ki samla pi jing sha ke ni ga nakaliang ju government no so bon ong ba kamdon kan no ka jing ka ba kan ong ba kan weng kan sngo kan sap ikan ke jing khot ya ka jing ki ju ki Green Tech Foundation Hare ban ong ba kan su ai ta jing tho e kini ki samla ba nakaliang ju ki nakaliang government kala pediang e kata jing rawa ju ki ngai beri simpul kala dap hare pin khot ju ki jing keren pi man ka we jing ki ju ki sang bhalang ne kinu ki kan hon ki ki po jela kata ba ki jing keren I composition hare la ka government ki smau ba ka kata ka jing rawa ju ki kalong bo song ne ba ku sarkar ka ong ba kam sim lan ki jing tai kan yu ba kan ada jing tho ba shai bangila sange e kini project Rai kemudian ada klaim kata kejing tho asuran ke beti kenal limba kejing tho kumno ngila ban ngai kata kejing le jung ka sarkar ngila ban ong ba kani kadi kejing pengkhanya ka hok jung nong sosnong hak po grisen sarpai ba kadi jung khanya ka hok jung nong sosnong po grisen sarpai ba kalong ban penting ban pesmit ba kanom don su kanono kejing ki ne kejing kran persa sarkar hari grisen sarpai ba kemud ka pen I ba ka jinglong jing man po jela me kliak jitmu kalong ban kalong kejing sen don bor kajing sensar nombor handai kum kani ko komle singinum la ban pediang hapo kri sensar pai ba namar ngi I ba ka ik ba ko sarkar ka angnut apo ka jela me khalia hi kam chukwa jing ki ba jajai bunsin ka si ong yang ki ya ki pai ba nong snong da pi ki pelong ka ba jajai hare kani ka tang ka buit po hare ka sarkar hapo jela me khalia hi ka kwa be ka je ki kali belong be hadu bende huri hura hadu bende snam tekan sasngap Hari nga ay bang ajungmut ikini ki samla hapo kani Green Tech Foundation bakelum dik jilang pai ba hapo kani benar malki bro ko way gebri nyong trap bat ai pa ba on sim ka rai bat hangta ka por ngi sepun I ka ay jingile pedong pai ba so ka kata ka so ban ong ban ajungmut hari menta ban su up ban su I tang kini ki samla mai ki hani kamut sarkar kan pai kai ka long tang no pai kai kamut ada kini ki samla ki yap ru ka sarkar kam no dan ki kli
Kadang semua orang berkata, "Nejek hik kadang dapat statement riu." Ada angnut bagi ni samla juga kita commission ke dalam kecilang pai bah ni. Borok ke beri nutrak lebih mi namar kene kadang kami apa juga statement riu borok kawai. Mendai tang job print commission. Hoi ngiwan hang ni banai jingkershan ya kene ki samla nak kalian ke MC toda. Gidap nak jisau kia ke bakrau ban yo i. Ya kene ki para ki jongi ki badon hang ni ki belasya nak bentar ke jongi. Nganamong nak bentar jongi Henry ki sya nak bentar jongi. Pat kemadap na sosi ban yo i ba kene gomen imat ba kene gomen kam jukwa bangin yele kumba ka kwa da ka ta bajai-jai. Namar kumba penken mau ya pi ba kene gomen hi da ka por ka kwa kumban ong ba utlen udon kam ban bam ya kasnam. Baleng ong kumta namar ba por bangi ki example por bangi ki po mor keneng. Hang tu por hadu bala ya mensau ki bring jongi kabar kumbala jiha po Garo Hills kalalong hadu bala ya mensau pan menta imat kani ke gomen kala kwa ro ba dia kini para ki jongi ban long do bikin po sa kubor pasausi handrai ngina kalian jongi ki kwa ban gumne go gomen badon burom lada pidang penterha ya ki handman ki para ki jongi ngi na kalian ka association ke jongi ngin sa syong ban sa perkat but ngi da karpat ya ki ne ki handman ki para ki jongi la galong bala to ye khot no da ka general meeting chisen nginewan la don kam ban ya match chadu cha secretariat ngin ya match ban ngin peni ya ka bor ke jongi ya ke government namar ngitip la da kata ke government la da poi ba don kata ke government kan le ayu kata ke de ke wei ka jing sio jonga but ka jing sio hi ke jonga marwei ngasio ba ke government kala pendulut ya kata ka hok long try man try jongi ki nong song chunong jong kami kali ya jongi haji ide berkata ke khendeu ke ciap ke bapilaong bale sakawai nak liang jonga shimet ngawan hang ni ngayo mensim abang ngayo i bagi kun samla dang don kum kini kibala ban yada ya ka meriang ke jongi namar pila tip kum mangi sete chopo is jantia ngila don hadu onru tuligi cement factory kila penjot lut dia kata ka meriang bat ke jingkular ke jongki kamut kum bakular kum mutau ba kular te kadai ke basio si banong ba hatu lada ka gomen ka don jumut shisha ban ai kam ai jam ya kita kun samla jongi kumba kila penpau ha ki social media balai hapo cement factory hadu menta lada pipej hadu menta balai tang wei CEO umpat don hatu ke jingkeli kami balai ki kun samla jongi napo me khala jongi kimdei kumdon ki bastat la kila pun ki bala qualified hanre bapli kim yo ya kam gajam ngidon hadu riun yo tuli cement factory po is zaintia hanre da pipej ya por men step bagi late tray da pipej ya por men meet por bagi one tray kamut da telep no da udkhar po e da kata ka de jing si but ngan ong sachisen ya gini kun samla to pene la kabok an sip ngirung ini pene la kabok an sip but go government lada piong ya kata ka kam ka jam na kata kun samla to pej ya kata cement factory ki badang toy chapo is jantia wat pilayo i mana kene baladep haji de pato shri cement katu kalawan nang ta dang wan shushu te kamot kamariang kadang jot shushu te sekat nopat ngin kin penjot lut ya kamariang ke jongi kata ka de ngapha ka kubor cha government bahkan sngeu bha ban ai ya kata ka jingkwa jongi ne kun samla jongi le negi handman ki para jongi ki basya hang ne da pon ta jongi pajba habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya